U acting rang ba shnong ka Bishnupur Kinchestress. Uba wan bok lengdo hakas ngipalei ulawan syakmat ban pensyai pai ba halor ka jingkam uba kebi nang beri belajir rang ba shnong yu da kipai ba. Haba pensyai halor kane hasilong press club. Uba wan bok lengdo ulai thu baya uhi latung acting rang ba shnong. Daus im ka hima melim. Ula kenoru uba kebi nang beri ula syukam rang ba shnong jubor. Bat persyang manilam baklai kipai ba lengba ka haikut. Ya ka ba ula penpau baklara job rang ba shnong yu. Dengan itu saya nanti nggak ada bawan bok lingdo acting rang basnong belatung dong seimblim but ngiwan na kan sini mende mengenai kawang kete ini no mende mengenai keren sniu ini no mende ngiwan ban kerpat ya kino song snong ba shura bakin wan syakat patai kubor ne bentat ya ke galong yeng long sam ai bangi kum siang ngi ne keren su ha ka yeng ka sem la jong kane ka de ka kam yeng mdi ka bangi sia tha namar ba ban sia tha ngi tha hi ka buram la jong om ye ki be pat ngi tha de ka jing long yeng la jong abang ngim dan ha ka yeng pin pet barbor wat si kimi si kon ne si para si yu ki don ki jing ya huri hura ndrei nyale hi ban pen bet hala yeng su ladam la tengi lek sau kunyi nengi lek sene satai tang bakat bengi dang ilahi kum ini kam ibarat ngidei sya begini syong bengi kum kawai ka dorbai kum kawai ka yem ba ngi ngine penbe jayu balik kalong ne tengah silungo ka banong ban suwan su ong ba oba kila syajet te ngakli ba ayu nombriu la de briu menang mustad te kumno kan haba pihak permission nak disinginya ban hole kata meeting ndai siem pada ulapan khang ulapan sange ya kata number 1 number 2 kumno ba 50% jong kasinong kan tung ne kan jet ya orang basnong nam taki 100% jong kasinong berkoi tanga kali judong ke julong ta ladaki penvote kini 50% ta ka constitutional right jongki ka fundamental right jongki kila do no 50% ta habang ila e kana ka election kadi long fair and square baro way unong sopsinong jongka Bisupur Kenjisi ne no kana ka kadong kidei banwan thap hi la ka bot mdei bakin ong ba tang sam 4% next 30% but haka tu opor nganong ipi ba kadang jur ba ka covid ba idisiru ai ba only 50% attendance but kum kade hila tho neru no simru but kidon ki iu ki order tengah ngal ngok kan but sakawai ba ki lam bakla ya ka kot ba ki ong mala ai rai job i kata kadi ka bakla lalong kum contempt of court in one way blok pen thok ya ka kot ngaroi fi ka klem rai job yang ni ne yaki ngilingi klem rai ai ke semua nak kabanin kong ngaku ban clarify kata complain ni complain ni si yang muslim ka kesu ni klem lik ai mengi si ka high court kidi maki mo ngilingi so thu ngidon haka position ka badai ka bu ai muslim ni ai ka hok mangin niu haka por kum ka klam ngimla bangin su yorot ya ka government order nginum perkhat yi kini gijaj ya ki breu mo ki basong hasnong bangin sula batang bangin yo long rong basnong ni perkhat ba haba ka disil la perkhat ba ki ai kat tu ngiru ni la ta te menta ya ka high court la ong ba la penjob i peni ni kata ka order la penrem ru yang gila de ban ai copy ka court ndeka khlem ai kiru ngatar kimi kisu mudur just speculate ba ki ai ndai ka jing uyu kadai ba na ka high court ki pha show cm bat ki ong bishari mo pi namar kadi ka subject yo pi ka high court ka klem penrai rem ne penrai job yano ndai ka pha biang ya ka case show cm ba un uyu hi de la de pi te kalong ka bakla kan ban ai yakini ki kubuat thok umne ban supun kesan klem iu te ku mentah nginda let mentah lingil ayo ka proof ga iu baki iu te subu ngira ke Ganesha ka high court ngin
ngin kili jai nengi ngim kwa ben ya huri hura ngi wat neru tang ben su clarify bat ngi karpan ya ne non nak sinong ne dai ka jing sisia ku men ka ki ku bot lam ler sudah ki bam ha tek nga nga su kili gai he usim ne he u paj ba habau ai ka hukum udah usim perkan di jongka hima habau ai order mu ngide ban sengap ngide ban pedia ya kam kumbo pamu nomor udah usim ngi kom girong pasinong la jet de paj ba hande usim udah ukon wan ga usim tu he usim ne he u rong pasinong ta kata ngafuan kili